Kini gari ke Akashvani Shillong ke khubor ban pulia phiri meri nongti walang. Kini kilong kimat ki bakongsan jong ke khubor menta ke stem. Ke jingsha thombor ki kinthai bat ke jingbam shngan jong ki khenna. Kini kimat ki basngau khia shibun ha ke emlang salang lau menteri rangbado kari Narendra Modi. Lai tino ya kamet jong noilam ka Awami League o Ishak Ali Khan Panna ha ki brio sarkar jong kari Bangladesh da ka sarkar Meghalaya hadau ki. Wadlat ke sarkar Meghalaya bani akan tiwi kakat lingsun ha umroy but job don buram ka North East United Football Club ha ka jingi kon final jong ka Durand Cup ka balalong ha Kolkata. Ki khubor ki babnia. Menteri Rangbado kari Narendra Modi ong ba ka jingsha thombo jong ki kinthai but ka jing bamshngan jong ki khna kilong ki mat ki basngau khia shibon ha ki imlang salang. Ulo ong bala thau ya bontli ki an ki bakhampar king ha kari na ka banta ka jing shingan jong ki kinthai. Wala kata ka long ka badan kampat ban pentri kam jana ya ki te ki an. Umodi laban rap shusho da ka ba ong ba lada ka jing shim mi ki rai ka khamstat ha ka bai dei ba ki mukadduma ki belong halor kanong rim jing thombor ki kinthai ka jing shingan jong ki kinthai ha kari kan kiustat. Menteri Rangbado lakran ne kini ha ka jinglang play perda ya ka National Conference ka ba arsngi jong ka District Judiciary ka bala penlong ha Bharat Mandapam ha New Delhi minnin kasni. Ya kamet jong noilam ka Awami League u Ishak Ali Khan Panna la IT no ha ki brio sarkar jong kari Bangladesh da ka sarkar Meghalaya minnin kasni ha dauki hadian bala de penbiang lut ya barok ki kot gisla ki beran kam. Kamashwa dang step hakapor san baje minnin kasngi la IT kemet jong panna ho nongirap jong u ya ubala menjur da ka Bangladesh High Commission ha clear ya Civil Hospital ha East Jainti Hills District. La ay ka kamram ha utoy nongirap jong u ban penithu e kemet hadien ba ula pendep ka jingsoy ki kot kisla ki beran kam khanang ba ka jing IT e kemet jong panna sha ki bahalor jong kari Bangladesh kanlong ka bayat ben. Menteri Ketenat Sains dan Teknologi jong ka sarkar India Dr. Jitendra Singh mintin kasi ula pelat ya ka polisi trekam jong ka biotechnology na ka benta ka yok ka kot ka puli puthi bat ka ai kam ai jam ka bio E3 arhajar arpusaw ha New Delhi. Ha ka jingkren jong u ginong pathay kubor Dr. Singh ulo ong ba ka ni kan serap shibon wan penklanya ka biotech ha ka ri. Ulo ong du ba ka yok ka kot ha ka perthai shitlup kan salong na ka thamai bioeconomy ha gisnam ki panuan. Ka kanuan ki menteri sarkar ha ka arpusaw tarik menta upnai ke la kubor wan penankam ya ka policy trekam bio E3. Ka sarkar jela kala penjalan por shushu sandru penai ka samai trikam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ba ka Jainti Hills Autonomous District Council. Ladab kami lenti lepa ya kini ka jing penjalan por namar ba baro artli ki council ki dang shu la penthamai biang ki kendon an ki bede ba ka jing thaudur thamai ya ki constituency ki ba don menta ha shwaban perlong ya ki election. Kani ka jing penjalan por kan kot ha ka sautri ulubet arhajar arpusan. Kamashwa ka tu ganitli ki sengsan perthai ki lapan pau ya ka jing persha ya ka nuko ka jing persyang man penjalan por ya ka samoi trekam jong baro artli ki council. Kani ka khubor ka wanchpi na ka Akashvani Shillong. Usembot menteri rangba ka Meghalaya wasnya bhalang dharu ong baga sarkar jela kadang wad ki lat kelenti banyo kenti ya ka kat lingsun ha umroi da ka bapenyo ka lingsun ka badet bajrong ka met namar ba ka lingsun ka kat lingsun ka dei ka badan ha ka jaka lun. Wasnya bhalang dharu babat ya ka tana transport ong baga airport authority jong ka India AAI kadang bishar banyak mentai ka rukom long jong ka jaka puta khamtam ha ka liang jong ka jing penhe ya ka jaka bade ben kenting ya ka lingsun ka AAI kadan sauklo tingka ban pentre na ka benta ka te jing thumu usembut menteri rangba ulai thuru ba ka AAI kala pentip sya ka sarkar syabhanga kanhun ka belabu ban bishar benya ya ka te kam kumha ka jing penhe ya ka jaka kenting lingsun ba ka lat menyo pli artli ki jaka kenting lingsun na lord jong ka jing kan bat ki we ki company ki ba penmi ya ki lingsun. Ka North East United Football Club kala yo ya ka jingjop ka badan buram hadien ba kala dep sha tap shwa argol ha ka Mohon Bagan ha ka jingile kai football final jong ka Durand Cup ka balai le kai ha Vivekananda Yuba Bharati Krirangan ha Kolkata.
Kani ka scene ka badingkong ya ka North East United Football Club bandra ya ka Duran Cup. Kamohan bagan kala thep gol haka kala step jong ka jine kai lingmau Jason Cummings bat Sahad Abdul Samad. Haka kala miet pat kirangil akai jong ka North East UFC kilapan pai gol ya ka bala thep dau Aladdin Ajare bat Guillermo Fernandez. Unang gol jong ka North East UFC Gurmit Singh ulakala long urang kan sai jong ka kanhon yele akai namarba ulayo banya da ya ki gol kibadai benchat Ka North East Frontier Railway NFR kadang penyat ya ka jingtri pen bahaha kandai phui teli ki station rail ki badon ha keleng ka than chatai lam ni ya kanila pentri kom shibentana ki jing pen baha ba jing pen thamai ka tri ka ta ha ka tanat penyat rail jong ka India kraman yo ai ka jing shakri ka ba pakai ki nong lit nong wan mat banyak pen pen biang shu ki jing non kam ki ba pher hakikat tu ka ni teli ki station rail kajing themu ka bakham kong san ka long ban yo pen biang ye kijing non kam ha kajing penyai rel kat kum kajuk menta katu kani nai kijing tre pen bha ki ken thop ya ki yeng jing station rel ka jing pen sok ya ka jing ajing tep she ki nong shong rel bat ki wei ki station rel ki ba an company jing mut ki long ka rangpo ha Sikkim Agartala bat Udaipur ha Tripura Mendipathar ha Meghalaya Dimapur ha Nagaland bat ka Nahar Lagun ha ka jila Arunachal Pradesh Hakawai ni kajing yo kurup drugs harilom garo bada kajing thmu ban yo te lakam ya kajing kerni kajing di ba jing di bu ai drugs ha katika than ka kanhon anti narcotics task force ANTF janga West Garo Hills kala yo kurup lais pa khatwai song ujing di pin bu ai heroin na ki binta ba pher jong katika district tang ha kani katayo ko balala Mention tayo ka kanhon ANTF kala yo kurup prapo song u heroin ringkat bat ka pisa bat ki mobile phone na ka than tura hendro pho song u heroin na ka than phulbari bat sa shispa nyu pho song na ka than rongram ka bahap hapo tura police station West Garo Hills district kum ka busket ka bakarpang hadin kajing punya snok iladi bagi NPP ki MLA berim ka sing Congress ki balong uba Celestine Ningdo uba Gabriel Walang kila syatung mentah kum kinong ai jingmut bekerpang haki tenat trekam ba pher jong ke sarkar jila yo ba Celestine Ningdo la thung kum advisor jong ka tenat pulit ba ka tenat puli buthi ka bai ba Gabriel la thung kum advisor jong ka tenat mining ba geology badru ka tenat PHE kita ki arngun kin yo mentai ki jing mentoi berkedan hapo jong ka kategori A keban sedang trekam no tang Maria Shimti ya kakam hadian bagi penyasok bagi NPP ki laingut ki MLA ki la ong ba kim shimla dawa kerdan AA bat kam shimla dan hiru ka jing terwa kerdan na kabanta jongki ki la ong ru ba ka jing net jongki sha ka sing NPP kalong ban wanra ya ka roi ka par ha ki constituency jongki ha ka Paralympic Games kanong siat pistol jong ka India ka Rubina Francis kala wan balai ba dio khur ya ka takama tama ha ka jingi kop siat pistol ka bashpo mitar ha prengi kinthe ka Rubina kala penyo ya ka takama ka pasaw na ka banta ka kanhun India ha ka Paralympic Games ka ba khat nyo wala ka Rubina kala sedang ya ka jingi khun da ka ba isyong ir ha ka wat ka ba ar kala khun ting e ha ka wat ka balai ban penti kena ya ka jingjop ka jongka ha ka kedan ka balai ka India kala yo South ligi takma na ka jingi kop siat pistol ha ka Paralympic Games ka badang yat menta ka Avani Lekhara kala yo takma ksiar bat ka Mona Agarwal kala yo ya katama ka ba Manish Narwal ula yo takma rupa ha ka jingi kop siat pistol shipho mitar ha pedeng kishenrang ka tu kani ka khobor kala kot baklawan chpi na ka Akashvani Shillong sa khniat por ka ta ka por phrabaji nginya so baka Delhi station na ka banda ka khubor ha ka tin Hindi ban pen bo da ka khubor phareng ka por phra ka san minin kani ka Akashvani Shillong sngob haban amanta yeki khubor na Delhi